ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Shising hadin makanyotrap youth council kelalap ya kateying bi jagi petwer haulum survey kabahapo gajing pejing kmi ga Shillong Containment Board mentakasig HYC kelalap binyakendu you chief executive officer ban panjing shah halo kajing yok shong kitigi beriu ha katey jaka hapo gajing lamu baroy kupar sindram ubri president kelakendu mentakasngi you CEO ga Shillong Containment Board berula pentip bau CEO ulayat ho bahapo ga Shillong Containment Board kidan artli ki board ki bepet ya kaling khot jaka bakenthup ya ki sipai bak ke defense estate officer keberannya ke office ha Guwahati menen kasni ngilalap ba kidon kibri di basong basa bean to ka bat ka kum ka jing sautu ka jongi ka ni ka jaka ka ha po Shillong Containment Board di hadian kata ngila wan benda kasni ban tulu yo CEO jong ka Shillong Containment Board arengkat ka jing tho bandawa na ka Shillong Containment Board pakadai ban weng si sundon ni kini kibri na ka ni ka jaka namal ba kat kum gajing sautu ka jongi kat kum gajing tip ka jongi kini kibri kila shu sa bean yo to ka jaka klem kanu ka jing yo board na ka Shillong Containment Board di hadian mengilawan banyak kendu yang CEO kay kabana kaliang ka jo la pensya kalong ba hapo ka Shillong Containment Board kidon arlay tiligwi pat kibor ki bapet ya ki lengkot jaka hoit ka hap hapo ka Shillong Containment Board ndri kadon ka jaka ka bapet di ki army kadon ka jaka ka bapet ka defense estate officer yo da ka DO bat kata ka defense estate officer ka office ka jong u kadon hapo Guwahati ti ula pentip ru yangi habai dei bakani ka jaka defense ka defense estate officer kidan apren ka jingele ya ka kes na kabantaban be ikiti brio na ka jaka ti bantip company ya kata wong bangi hap ban let dane bani kendu ya ka DO office ka badana po Guwahati ti nakaliang jong kaseng khnang bakan nok official ka jingtho ka jongi ya kai ka bangi ngitho nakaliang ka jongi menta kasngia po Shillong Containment Board ngilaong ya ka yaw CEO bu de ban panpai yangi da ka jingtho nang bangi nakaliang ka jongi kan long official bukum juru bangin sautu siya ay kasinjam ka ba nang ni siya kamatbat ka bangin ship ti kata kalong ka jing ekren kung mangi sautu imenta kalong bay kani ka jaka katu ka plot kadai ka bapet da ka defense estate officer ya ka ba office ka don po Guwahati bat ka baar kalong ba kadon ka jing ele kis apre ka defense estate officer bat kiway pat ibrio ya ka ba nakaliang jong ka defense estate officer kila IKS ban penni no ay tig ibrio na ka jaka ya tik katkum ka jing ong ka jo ong ba umtip ya ka status ng ka kis ha ay laya kumno kaya ti ban ya tip kam kaya kata nakaliang jo ka seng hadin bangilayo ya ka jubak na CEO jong ka SMB jong ka Shillong Containment Board ngin salit pat ban ya kendu ya keyboard ki badai pet ya to ka kata ka de jing kendu ka jong minta kasi ya CEO jong ka Shillong Containment Board jongi kadai ka jaka ka bahap Shillong Containment Board ngimtip bagi don sa kiway pat keyboard ki bapet ya kislen khot jaka teknang ban ya sha ya ka jing tho bangingi ai ka Containment Board kan reply yangi hae ngi de bandai na mangin yo ya ka jing sha tingin up ya ka reply ko yo na po Containment Board hadin ka tangin salit bani pindu yo tau DO law don na po Guwahati no don ang nuno la singin sa penbet pat ya ka sngilan de ban ajing tho si keyboard badai pet Ulah naman ay ka jing tho ulah kula ringi tanga po katukan ni sngiun sa ay ka ya ka reply ya ka city ko bangingi ayo